Kani kadika Pati CTV. Kakenhon Robin Hood Army kadika kenhon kablaseng kasenam arja pra daki katu kan ningot kinong snong jong kan ningan ba shlong kakenhon kapatri mon sngoba nakabenta gitu ki brio ki bomdan yeng don sem bat ki besu sa miet hakeleng ki benta jong kanong ba shlong khamtam ki khna na lori ki tu ki basa haki surok hakini kanong ba ka Robin Hood Army mentakla kneri ki ti ajing erap jong ka sheki khonswet ki basa ki yeng ri khonswet padang hak arpsan trik mentau rumpang kani ka kenhon apo ka jingelang jong project coordinator ba John Karmoplang klalit ajingerap iki khna ki besong basa ha Annie Margaret Bars Children's Village kabadana kasnong karang kabahap apo ka Maukenro CNRD block East Castle District ha kani ka singi kani ka kenhon kla ajingerap ikini ki khna ki ba arpongot paro pakentup sipongot ki kentai ba sipongot ki senrang deki tiar le kai ki kot school ki copy ki kulam bat kilat pada kini kita la IT haka secretary jongkani ka yeng reconsuat ikong DB mukim nalor kani ka Robin Hood Army hakani ka singi kal ai bam kerpang du yakini ki kena kentup nadu ka sha step pat ka ja singi Love and kindness, everyone around us. That is the only thing that we can give. We welcome you. We welcome you. We welcome you with a loving heart. Nalor jong kini ki project bangi Juliet visit sheki mental hospital. Sheki the addiction center, crèche, old age home. Kita ki ba ngile nalor jong kini project. Kajing temu ka ba kongsan hakani ka orphanage bangiwan kade bangiwan ban yarap. Ya kajing don kam jong kani ka jaka. Namar ngi lawan shwa ban list ya ka kajing don kam jong kani ka crèche. O jong kani ka orphanage. Tie ka message jonga kalong ba menta kasngi kalong an ai kuble shi bun yakini ki donors ki supporters ki ba ki la yarap yangi hakane ka benta bangin wan le yakane ka event hakane ka jaka tangata ba kuble shi bun ti yakani ka home ka ka banga sutanat hakane ka sngi kalong ka jingwan jong kani ka Robin Hood Army ka banaselong ngaso komen hadu kata ban ngai kuble yakani ka group kabala wan sakani ka caka kabalong kumba 20 kilometer nasional ho nakapor sakapor ngidon kum kini ki organization baper ki baju wan henry ka jingwan jong ki menta hangni kalong ka bakam special ha ka ba kila ai yakini ki kuan jongi ya ka breakfast kum ju ru ki pen kre ya ka lunch ha ka ba ki wan set ru hangni hi ha ka hum ka jongi kani ka jingwan ka jongki ka pen kemen namar ba kat kum ka cingya kren ka jonga bat ki kalong bakin penle ru ya sibun ki activities nakabenta jong kini ki kena te kita ki barok hai kilong ki ba ka hum hi barok ka we bat nakaliang jong ka Children's Village Committee ngi pidiang ngobha yakum kini ki group ki bawan nakapor syakapor ban ai jing yarap yangi kuble sibun ya pi Robin Hood Army group ki bawan menta kasngi namar kini ki jingwan ra ki jong pi ki khau ki sini sibun ki ki tiar kum ki satri bat ki we kilong ki jingker khu ki bakrau ya kani ka hum ha ka ba ka bangi le ka bangi im ha kani ka hum ka long bet le leng ba ka donation te leng ba kini ki donation ke ba PI ngi kermen ru bat ngi duai cha ublei ba un ker khu gerdro bat unang pendap penbiang ya kinu ki kti ki balano senyang sa kani ka hum bat seki we ru ki hum kumju Kani kadika Pati CTV.